Gani ke jing play ulat ya gani ke library laidon lang u chief executive member ke KHEDC ubak peniat sing CM u deputy chief executive member ubak pencengan NCM ke executive member ke MDC bat kiwe u chief executive member ulong bagani ke jingwan play ulat ke library kadi ke bansa akan mau nomor bagani ke sian ke banding kong ba ulat unwan ha KHEDC ubak peniat sing CM ulong baka KHEDC de ke jing trilang bat u librarian jongging dor bartawan ke jela lala aban itu igjat kot giban bu akne ke library ke barang suple thamai jongka council ule itu bahag library labo ikot paper ke bedai bat kariti dostor ke senchar ke khadar ki jingle na latenrai ki jingtep chpanggi CM ki raj ki shrong ki thau ke rukam bat khando ke rikasi bat jing tho alor ki an ki kendon ki jing bishar bat ki babon ki mat ki balaban ajing mentoy ki nong pulie bat ikirewat bania u chief executive member ulong balabo ekakot keberem tam kebelato akasnam chajar kendai spasan puar badwat igi record jong kejinge shong ekador bar KHEDC ke banding kongdo ula pentip basyan ke KHEDC ke saplat ega jing penmi igi jing tho jing sau pongot kebedang penlong igi jing wat benia ha kimat baper biadai bakariti ke dostor kalariti bat kiwe ni soban penpau bahkan deka jingsa jingken mau haka jiat nanti ke jing trekam jongka district council namar ba mentaka sngi nakaliang jong ulat ke jela honorable governor of Meghalaya Shri Phagu Chauhan ilawan banyu kejat hang ni po district council kejongi ya kaban yo ban play ba ya ka Khasi Hills Autonomous District Council Library. Mentakasngi kan long kajing sakan mau nak saya kajing ya inti jong ka council kajing trekam namar ba hakini ki nyo politely ki snam nadu usnam khat khandai spa sanpuar bangi yo ya ka district council hapo jong ka 6 schedule jong ka article arspa sopusau but they minta kan ni ka kenti bangiyo banbu ikani ka library ngasung thu babun kintip ke ka library kalong kawain na ka jaka ka bangi lum thup ya baro ki jing tho ki ba pher khamtam habai ni ba kani ka library jong ka district council ngibu ye ki kot ki baya day bat ki riti ki dostor na kalong hakasin shar khadar nadu ki CM du ki raj hadu ki shnong nang ta ngibu abide ki khndo ka syiap ngibu habaide ka jinglong jingman kerpang kani ka social custom ka bangi ong ne kata ka rukom khenkur khenjak ke jungi nang ta ngidon ki record sabade ka ki an ki kendon ki prepare ki acts ki rules ki regulation nang ta ki don ru ki kot hangni ki babon kum ki proceedings kiba ngalapan mentat ipi kani ka proceeding register kaba nadu usnam khat khandai spa sanpuar ka first house hakani ka hatu ka por kadang day ka United Khasi Jainti Hills District Council kani ka first proceeding nadu tu usnam de kum kini kan ke ka belong ka spa ka jingtip nakamta jongi kiba menta baru namta ka lawe ni sudai bandon ya ka library jong ka council bangin yo banlum thup ya kum kini ki jing tho ki ba koridor bha ki badan kam bha ba ngin la ban tip shu ya ka history jong ka jat unriu jungi jong ka ri jungi but aso kemenru bahang ni ha library nalor ki kot ki ba philai bila bon dan ru ki kot jong ki member jungi ki ba ki tho ki ai subha singi kum e ba BM lanong la tho artli ki kot la subha na ta ki ki member ki ki nong tho kot ki la na ni huru ki la dan ki ba ai donation ini de kani de ka kot ka barim du hang ne po library kani na du snam khat plus pa san pu san de kum kini kai ka ba ka jingtmu jongi kum ka council ka long ba ngin penruspa ye ka jai penriu khamtam habide ka jingtip de ladang ngi ku majai penriu ngi sothu ban trishtom ban wat jingtip habide ka jinglong jingman jungi
ya kata ka bangi ong ktin nong wei ka origin nang nungi mi kumnungi im ngia sa kumnungi trace tom hakipor hintain shwa ka library ka de ka ba le sila ban ong ba ka dan lut ya ba aru kum kita ke jite then nang ni shakmat ru naso ban penpau ka jing ai kublei namar kan ni ka jing sedang ka ni ka library hadis council ngia sedang ru da ka jing ya tip lang but i librarian na po Meghalaya Legislative Assembly da ka jing ya dan benta jing trace tom lang i deputy chairman jingi ya ka bangin yo kata ka jing ya suthu jing mut ke ki jat kot ki bangi hab ban bu hang ne